Kublai pi blog baro bape ya kani ka video sai sin apa yang so bahai pi iwe sha kani ka channel. Dia shua bangan sedang ya kani ka video ngakwa ban ong ya pi kawai bah kini ki por ki bamenta ngai i bun na pedeng ki samla kasi kentai bat cenrang ki bah yakun ya kani ka exam SSC GD Army CPO ban kiwe kumbangi tem aka exam SSC GD onda pila pas ya ka written test penhap le sai ka mare and then nang ta sa le sa ka medical test dipin sayo ban join ka kam kat kum ka merit list diha ka army pan ya ban le shwai ka physical test and then nang ta pin sa le sai ka medical test la pila pas ka medical test pin sayo ban apio ya ka written test telara pide wei na pedang kini dan la dadan manu ki parlong ne ki bahayen jong ki bayakun ya ki bertemu ban yakun ya ki exam saya share kini ke video kenapa kan long kucing bento ya baru kena limba kini ke video diha kini ke video ke bamenta ngan batai bat pensya ya pi ya ki mota steps kumnu ki kondong ya ke medical test ha ka kam army bat ha ki kam SSC GD kum CRP BSF Assam Rifle ITBP ban kumta ter ke medical procedure kalong almost the same habaro kiliang longno bah kini kam SSC GD dan bagi kondong ya ke medical test ha ki government hospital ban ha ka army part ki kondong ben ha ki army hospital bat ki doktor ru ki debet hi ki army tepe tenkun ya kini ka video kenang ba penumdan kanu ka daud ha ka bai dai ban kani kaliang deklem da penslam ya ka por yang ina poino sha kata ka benta dia ka baningkong yang ina pen ya ka chest laneka shadam ka chest kin pha epi ba pen expand lani pen he da ka ba piring men sim chapo te pi ha pandan minimum san centimeter la da pi expand nan chu example ya pi shimul ada ka chest jong fi ka dan sau po centimeter dia ba ki pha epi ba pen expand kamut pen ha pandan sau centimeter ha ka dia benta ngatip kandai persen ngin ya pa sud hi ha ni benta next yang ini page ya ka body marks hang ni can check lun ya ki dak hakamet jong pi kum ka dak mong hakamet jong pi ki scar skin disease ban ka tattoo dela da pidon ka dak mong hakamet jong pi kum ba pi kruding ne pi mi prom ha ki por menshwa bat ka sadak menta bat lani pi kruding ha ki por menshwa ka sadak menta de kata kan mele pinum kinum reject pi dela da pidon indai la da pidon pan ya ka permanent tattoo ha kanu ka benta jong comment kata kamut cheese 4% pinsha reject lain no lada pidan tang hakini ki benta bangan drop pelun penom sha reject tamba kata tu kadai banlong kabarian bat kam dai ban represent ya kanu kanyam lada pidot tatu jong usambol jong kanu kanyam kataru pinsha reject de lada pidan tatu ha kanu ka benta jong kamet jopi lada dangla ban penkuit ka ba pen pa penkuit chwa kanang ba kanundon kanu ka jing ya pi tapi kuat ban penkut tatu pila banlet hani grem hospital hangnya namar kadang kalezo ban penkut ban ngaru ila dinga pak penkut ha kenika hospital ngin pet pan ya ka kaman ken pa epi ba pen pet ya ulat kumni ban ken penki ya ulat pelun cherum sheneng ban ki eyeball jumpi ken hab ban pen kat chaba ki pen pa ya uni ulat nang ta ken pa epi ba pen pulie ya kini ki dak with naked eye pen hab banyo i ban pulie ya ki da baro artliki kaman nang ta ken check pat ya pi saya ka color vision ken pa epi ba pen pen ya kini ka chan ban batai ya u number batho hangne te ya kini ki ken thai bun ki ban pas hindai ki shenrang ki sadan bet ki ban cha reject hangne namar kat kum ka research la ong ba wei na ki khat armut ki shenrang ki la ban long color blind te lada pi kwa ban tem sapet ya kini ki number ha kani ka chat lada pila bani i clearly kamun kamdan kanu ka jing ane ka problem iki ya kakti pat kin check ba kakti jong pi kadai banlong ka ba renti pat omdai badan kanu ka jing kedor ne kedia ha ki shiem bat ki simpre akti jong pi kadai banlong ki ban normal in shiem ban dai ban la ban ki ya ki kat kumba ki pha pi ban ki slak ti ru kim dai banlong ki ba miss app rumar ada slak ti jong pi kalong ka ba miss app than siapa pelat kataru cheese 4% finsha reject aka medical test in page pan ya ka kejat jong pi kam dai banlong nok ni lani ki ko siu jong pi kim dai ban ya ting ko haba yang baik hang ni ka kejat jong pi ka dai banlong ka ba baik pi dai banlong kum ha kani ka dur ka ba ar lada ki kejat jong pi ki long kum ha kani ka dur peningkong ban balai kum kamun pinsha reject aka medical test kisla kejat jong piru kim dai banlong flat foot hindai ki dai banlong kum ha kani ka dur ba ar lada kisla kejat jong pi ki long flat foot kum ha kani ka dur ba ningkong kata kamun 4% pinsha reject baik aka medical test simpre kejat jong piru ki dai banlong normal
karukom jurong malumala kam dalili ndrei ban long kum hakani kadur kebaar kin cek ru ya uhat bat ka BP uhat bit jong fi udai ban long normal dai ban tiet stat ne ban suki bat ka BP ru udai ban long normal dai ban long high palat ane ban low palat takda lada ki medical test dai ban tieng ane ban kenyo kenang ba ka BP jong fi kan long normal kin check ru ya ka private part jong pi bat ki testicles ki dei ban long normal ha ka size mo kim dei ban he than lan ne ban rit than che palat lan ne kim dei ban he shiliang bat ada pidan piles ka taru pinsha ri check ha ka medical test kin le x-ray ru ya ka chest jong pi yo don kanu ba ka chest jong pi kam long normal ha ki sieng ne ha ka shape ban panlap ru yo pidan ya ka jingpang TB dia lada pidan ya kini ki kenyang jingpang kum ka sex transmitted disease ne kino ki jingpang ki bala penyakit berkiwe ne ka bawala ne ka bala ban wara problem ya pi hadin abot kataru kamut 4% pen syari jek bai haka medical test dia perlu katu ngacu bataya pi ya ki steps ba kumno ki kondok ya ka medical test hakini ki kam sipai bat nga kwa ban kentu ya pi ru ba la dapidan kanu ko jingpang ne ka jing stom akamet jong pi la dapidan ya ki kenyang la ne ya ka tattoo akamet jong pi tes ngoba jim dawai shwa ba pen stumar bat pen coach shwa ya kini ki baro kenang ba pila ban pas haka medical test bat ba penumdan kanu ka jing benut hadin habut dengan penkut no ya kini ke video hang hi ngan sai syam yang pat bat pi ha ki wei pan ki video banwan ku boleh sibun ya kapor jong pi